Ngi poi sha ka bynta kaba saw mynne mo. Ka sa poi ka por ba ngi sa jubab baroh khoit ïa ka jingngeit jong ka por. Ïa kaei kaei ba ngi la duwai kam long kaba sah. Ngin sa ïoh ka jubab. Te ïa kane ngi lah ban sngewthuh ba ka shithi banyngkong sha ki Korinth na ka lynnong kaba 13. Apostol Paul u ong, ngi i tang kumba ka ïit ba bun ngut ha kaba dum byrngit byrngit. Hynrei hangta markhmat markhmat. Mynta nga tip tang katto katne. Hynrei hangta ngan ithuh biang kumjuh kumba ithuh biang ïa nga. Kane ka dei kaba sa jia kaba ngin sa ïakynduh. Ngi la ïakynduh U Blei markhmat. Namar kata ka daw, to ngin ïa bud lang bad u Job. Ha ka lynnong u ong, la u pynïap ruh ïa nga, pynban ngan ap ïa u. La kumta ruh ngan dai la ki lynti ha khmat jong u. Te ngan ïai bteng beit. Ngan ïai neh beit ha ka jingduwai haduh ka sngi ka jingïap jong nga. Te namar kata ka daw ngi i shuh shuh ruh nei ïa ka jingkular ha ki Hebru ka lynnong kaba 13. Ngan ym ïeh noh ïa me da lei lei. Ngan ym leh noh ïa me da lei lei. Jingkular jong U Blei. Hangno ka dei jingkular peit. Kaba san. Shuwa pisa. Bad shuwa jong U Blei shuwa ha ka matrimony bad ha ka moni. U Blei u kular ngan ym ïeh noh ïa phi. Ta ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Te kum namar kata ka daw, haba ngi phai sha ka ktien jong U Blei ka kyntu ïa ngi. Duwai, wat thait ban duwai. Te ka jubab ngin ïoh beit hi mar shu duwai. Kaei kata ka jubab? Ka dei kaba u Paul u ong sha ki Philippi ha ka lynnong kaba saw. Nei, kaei kata ka jubab kaba ngin ïoh? Ka dei ka jingsuk kaba ngim lah ban shemphang. Nei, ha ka palat ka jingshemphang, ha ki dohnud bad ha ka jingmut jong ngi. Kata ka dei barabor ka jubab kaba ngi ïoh haba ngi duwai. Kata te ngi ïoh beit. La ha ka jingpang, ne ka jingsngewsih, ne ka jingeh, ne ka jingjar, ne ka jingshitom, ne ka jingrem, ne kano kano ka jingkano ka jingim haba ngi duwai. Ka mynsiem, ka dohnud jong ngi, ka jingmut jong ngi nei, kan ïoh ïa ka jinglong jai jai. Ka jingjai jai kaba U Blei u ai, kaba ngim lah ban shemphang. Ïa to, ha ka jingduwai jong ngi, la ngi i ne ym i noh ïa ka jubab. Lehse mynta, ne lehse ngi i kham hadien, ne lehse ngi sa i shaphang jukut. To ngin ailad ïa U Blei. Kum u ong uwei u nongïalam mo, let God be God. Ailad ïa U Blei ba un long U Blei. Ïa to, ngim lah ban len kum u ong mynne, ngi don shibun ki jingduwai U Blei la jubab. To ngin ainguh ïa u. Namar ïa u don ruh ki por kiba ngi duwai da kumwei, U Blei ngi pyrkhat u jubab da kumwei. Hynrei kata ka dei ba ong ha ka ktien phareng, I ask for this, I got what I hope. Sngap bha kata mo. Nga pan ïa kane, hynrei nga ïoh ïa kaba nga kyrmen. Ka long kumno kata? Ngan ai da kane ka nuksa jong ka jingduwai jong uwei u sipai u ong, nga duwai ba ngan ïoh ïa kiei kiei baroh khnang ba ngan lah ban enjoy ïa ka jingim jong nga. I ask for everything that I may enjoy life. Hynrei kumno U Blei u jubab? But was given life so that I can enjoy everything. Hynrei la ai nga da ka jingim ba ngan ïoh ban enjoy ïa kiei kiei baroh. Nga pan ïa kiei kiei baroh ban ïoh enjoy ïa ka jingim. Hynrei U Blei u ai da ka jingim khnang ba ngan ïoh enjoy ïa kiei kiei baroh. Ka jingpan jong nga bad ka jingkyrmen jong nga. To ngin ainguh ïa U Blei na ka bynta ka rukom jubab jong u ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi shim ha kane ka rukom nei, ka pyni ïa ngi ba ngi la don ka jingsngewthuh kaba kham shakhmat ha kiei kiei ba ngi don sih. Ïa kane ka rukom, ka jingkyrpad bad ka jingkyrmen, ka mut ngi la buh ïalade ha kata ka bynta ba ngi la kham san shuh shuh ha ka jingsngewthuh ïa kiei kiei kiba ngi don sih. Haba ngi pan na U Blei, na Mathaios ka lynnong kaba hynñiew, bad na Jakob ka lynnong kaba nyngkong, ka pynkynmaw ïa ngi nei. Blei, ha kaba 10 mo, un ai ïa kaba bha ha kita kiba pan u. U hikai, pan te un sa ai. Wad te un sa shem, tied te un sa plie. U ong U Blei un sa ai ïa kaba bha. Te kumta u Jakob u sa pynskhem nei. Ka jingai bha baroh ka dei kaba wan na U Blei. Kano kano kaba U Blei u ai ka dei kaba bha. Ngim dei ban klet ïa kata.